Nawan banu bapan mani utrai ublejongnya to ai kan long kat kum kamon jong me atrai halor jonga kamon jong me kamon jong akan long ladani mon to ai kan long mentakasi nawan ban am kasur bakot yanya haji ben rikuling percaya lam ya kaku borbaba putrai token hati nadam hangi ngakloi bane kamon jome dari kasih dari jantia jamel kin khai kumi to pha ko tra khambun kinong tong riu ban kring baro shani ai bor ai sorya ki bamelaji makin ya la ka anjing nating ban ya la jing banga itang lade Henry me pan medon gatin jing in nga ai tinolade jing nang jing ka jing sur bating terhem